Cô khpa jengi bab neng. Iwan bandamret khamat sakjat pakhoit ke jome. Ni aingo yeme. Trai habang ila day baniyat limba kalenti jong ka jing tenjo. Limba khunyang jing pang COVID-19. Balsar ya ka perthai pelun. Ni aingo ya ka jing kular ka khtin ka jome. Ka baong. To khot kerpat hanga. Haka sngi ka jing jenjar. Ngan pelaj yame. Kenika jing sistem kalong kumangitip berkhot kalong kumama hamtam lengyo dan ke jing mang kin numpang ro hal bagyo nang man kin la ban jam dekit lahap man tia hostel ro kumangitip mentai empadon gadawai kebala banyak persya ya untuk COVID-19 ndengi don kamban sim ki lat jinga da lan ki protection ki bagi ong. Vaccination drive begins on the 16th of January, the government said, hours after the Prime Minister chaired a high-level meeting with senior officials to review the COVID situation in India and finalize the vaccine rollout. Ngayos mo mga laban si Tom Jur lada inject ng vaccine. Patkum ka jing wat benya hak perthai hak lingari ka jongi hiru bat hak perthai berakawai kisyam ka kani ka vaccine kalong kapasingan. COVID vaccine ru ki side effects ki barit ki long kumtahi ngi yo laban yo jing shed yo jing pang ne to kakti ka bai to vaccine laban non ka jing tha ka met ka phat mo shisngi arsngi dre ka to khlem di dawai ru ka ja hi kum to ki minor side effects te ki don hi re ban ya compare bat ka risk balada yo e ka jing stam tengah so kadang dai ke ka ba duna pelat ngam sali are ngadang klan ngadang kena am don kamu to vaccine Kani ke jing pang kalong ka stat bah dok kata ban sapriang chakiwai pat tingi hap ban sim sibon i precaution ban yada ya kani ke jing sapra jang une ujing pang. It's important to take the vaccine because it's not for you but also you should think about the elderly who are more prone for the infection and also patients with comorbidities, so you should also think about them as a whole. Kani COVID-19 Erika jing stam ka bala pen sitom bhai ki brio borok si perthai ka khamlong jur bha eki ki brio ki bala don upa ki jing stam ki ba ki BP ki ba ki shini but ki ki ba jing pang heart ne ki ki ba ki la don upa ki all comorbidities haba phishim yo vaccine ru phi yada ningkong elade rei phi yada ki ba hieng ba sem jong phi ki balong susceptible ye gini jing stam ki bala khamrang ba ki banang khlung ki ba armet hieng kita baru long ke jing yada yaki nau ni khunyang ngi ki batrai po hospital ngi shim yu vaccine nomor ngi sngo ba ngi don kam ban yada yala de na ka jing stom ban ha ka ju ko por ban yada yaki nong pang ba kinum yo ka jing stom nangi uni vaccine umpat da test ma yang ngi la shu penong kam kum ki test subject empat judon kanu ka jing stom ba ki real start na keleng ka perthai ki ni trai ha ka ju ka por na ka banta ka ju ka thong na ka ta ka daw ngi sayo ai ko ba kloi ka India ka dai ka ri ka bar nangkong an penni ikini ki vaccine an babon kini ki ri na sabaru kita thiet ikini ka vaccine na po India ha India ngi shna mangi yu vaccine na banta ki ri ki ba he jong ka perthai ka USA ro ka shim vaccine na India ka United Kingdom ka shim vaccine na India te haba yakiwei ngi de yala de ru ngi dei ban penbiang te kam don jing artati ni ei ba ka ba vaccine ka bang yo ha India ru kalong ka ba kham duna ban ei ka ba yo na bar phishania yangi yakiwei ki jing stom mut ka advice ngi ka bang i ai ha ka ba ye dei ba ki jing stom phi shania te balai kan don ka jing artatien haba ye dei ba COVID-19 vaccine Kwa pet chalong kuno ye kiwi bala de inject to vaccine. Ni la yo ya kenika injection jong ka COVID-19 ban ni klem don ke ai ru ka jingta. Nga hala dap ship yo ni vaccine mut ngala complete ka dose 2 ru no te ki side effect ke banga ngayo kalong tangka jing dramat hi shisngi asi. Megalaya duk mentala palat dia ka saupo hajar ngut kibrio bala ai vaccine de. Dahdu menta kapat don ke weiru ke case report banyo kata ka major side effect. Kat kum ke jingpet jongi kala long ke ka basisha. Namar ka ka bangi yo i ba kumno ka ja keleng ka perthai. Ka ai hadu kumba khandai pau persen ni ya ka jing yada banyo ka jing stop. As a frontline worker, dengan aku ban kerpat ya borok kibriu kan bakin take a step forward kat baki dang yo ya kan ka
ka jingarap tengi di ban wan bet chakmat pengen ai ki COVID vaccine. Namal kan yada ya phi mdai tang ya phi marwai hendai kan yada ya ka yeng ka sem ka jong phi bat gi khun ki ti ka jong phi ha yeng. Haba ki breu na sabar ki thiet ya kan ka vaccine na po India ban yo jingya da ya la de balai ngi pade ngi klem ai. Ngakan to ya phi baro ba phinya wan chakmat ba phinya sem ya une injection khnang bala ban yada kom haki yeng ki sem ki badan ki khonret lane ki kmi ki pa ki bala temen kumha ban shem uni vaccine ada de ka por jong phi markan ya dai phi na ki e baro vaccine ulong safe no ba ban shem ni vaccine haba one hoka khamat ka jong phi kan. We have been praying for a very long time for the vaccine, as now it's here at our doorstep, so why not embrace it? Kupangi duwai bamen weng no yuni lo jing dum ke jing artatin ke jing septing ngi duwai bamen ai ke jing slur ban pedang igini kilat ke jing yada bat ke jing erap da ka jingej amen.